Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe nok manta bun ngut ki khun samla khasi bat jantia bat kumjuro ki karo la ne ngi la badong ki nong me khalaya ki bala apply bat ki bala le ban tho ban yele ya ka exam IAS bat IPS Henry hagrisol ka balami om don way pat ujaj benriu khasi laneu ujaj benriu penar bat ujaj benriu karo ubadon hakalis ubapas ya kene ka exam IAS bat IPS kidon bun tang kidakar Bangladesh Nepal bat Bihari basa Meghalaya menta kila pelik jengmut bet ya ki exam IAS bat IPS namar kisngau thu bagane kadai ke itiar ban khnyod kini ya ka hok bat yuroj ya khasi lamba kitna sarkar per kumba chulong manchwa haki peus nam ba chia jar khandai spa nyeu peu bat chia jar khandai spa pra peu nakata kadaw ka ladon kampalat ya ki kun samlam khasi bat jantia ban yami not top ha ki jing pule bat jing wat jing tip ha barok kiliang ban kiu syakanim kekerdan ban yo yada yau pai khasi don kam ya ki samla khasi ki bastat kum ki doktor ki engineer ki MBA graduate bat giwai ban yakon ya ka exam UPSC namar ginehi kidon hak kedan jeng start bat kot syakathong u samla na asam ba wan nongkong bat ba wan hakman bah hak exam UPSC ubadai u doktor bat namar kata kadaw la don kampalat ya ki khasi bat jantia ban ye 3 minut bat ban pali jengmut bha kham tame ha kini ki lan bat ki kerdan namar kini ki ki kerdan ki bah khmat e khnang ba kari khasi bat jantia jongi kan om sha yu roj hau mender sisni tang kini ki kubor kublai sibun